Hakini kisngi nadu bala dan katukarali jong kiki SU kila dan shibun ki kita kijing syakan tho akiba kajak benriyo jongi ka syakran hakibun rukom kata kadai kaba ngaju lengo habang wan hakini kiransan Henry kila pensyai yang akiong pidai banya chakmat namar kini kiransan ni gibun kirukai Kiwai kidat benriu pat kintip shanu ba kidai kita kiransan kirukai namar bahaki kiwai kidat benriu pat de ngalaju yo bangaju penmi kinu ki video dak English ngampat yo bakin tho kum kita ki comment ki ba ki ai kini ki khana khasi syapang jonga ki tho bakani ka briu kadai ka dakat kani ka briu kadai ka nuti tikiwai ru ki suk Tila da phikan no yang kita kinuti ru kapathai la kayo ibaha Tibat kita kidai kiba kumbaong madu prastun baka kerto akalaya ladia kadai kata Dementa hak bangayo ba utu wei ubriu ru uong ba kita ki khasi kristan Tepengat lang yang niru ki balong khasi ngi balong khasi hingi ba mi na kita ki para khana ki bana du jelong khana jongaru ngi pher mangi ki khana sang khasi habangi wanna sang ngi kan mau ngong kumno ki hikai bat hado menta meneng yo ba kita ki khana sang khasi ngi dang la banyo namar pangim jualet pat ba khana sang khana nya don khandiat kat to kat nengut ngimpat epat ba than bangi ngimla syu ban itho henrai ngidang ya itho ngidang ya tim ba kita ki khana sang khana hi ki dei ki baya pher na ki we ki para khana na ta daw uwei ubrio ubala kan tho ba kita ki khasi kristan ki dei ki ba kumta dengar ngala ai kataka kawai ka dur ka bangala post ba online pengat lang yang ngiru ki balong khasi namar ba nginum pentho bria ya kita ki pat jong katakan yam ka jongi